Ha kane ka Ïukharist bakhuid, to ngin duwai na ka bynta i Barbara, na ka bynta ka jingjahthait bymjukut mynsiem jong i Barbara Syrian Marbaniang. Duwai na ka bynta Emilia Jala Karbi, ka jingjahthait bymjukut mynsiem jong i. Na ka bynta Dei Ma Fisha Warlarphi bad Amita Warlarphi kiba rakhe ïa ka sngi kha. Duwai na ka bynta i Francis Kharwanlang ba rakhe ïa ka sngi kha. Duwai na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong Branding Marwein ba don hapdeng ka jingpang kaba jur, ba dang hiar ïa ka oxygen, ba U Trai un ktah pynkoit ïa i. Duwai na ka bynta i Elbina Lyngdoh, na ka bynta ka jingthmu jong i baroh ban ïoh jingkoit jingkhiah. Duwai na ka bynta Caroline Rymbai bad ki ïing ki sem baroh kawei. Duwai na ka bynta Corsia Ibanella Martong ban ïoh ka jingïada katba i nang wan phai na Calcutta. Duwai na ka bynta Stevenson John Tyrniang ban ïoh ka jingkoit jingkhiah. Duwai na ka bynta i Mark Brian Solampiaw bad Francis Garrett Solampiaw ban ïoh ka jingkoit jingkhiah pura. Duwai na ka bynta Besty Fulmary Wahlang ban ïoh ïa ka jingkyrkhu. Na ka bynta Lisana Kahit ban ïoh ka jingkoit jingkhiah. Na ka bynta i Greater Audrey Tam, na ka bynta ba dei ka sngi kha jong i mynta ka sngi. Duwai na ka bynta ka jingjahthait bymjukut mynsiem jong i Sworkin War, Kotimai Simli, Hubert Kidor Simli, Onsi Simli, Joseph Simli, Meshach Simli, Lering Kharmadai. Duwai na ka bynta ka Jitan Simli, Rabanti Simli, Mark Alvin Simli, Lavina bad Marsha Simli bad Rial Leverson Sim. Duwai na ka bynta i Sabina Ryntong ban ïoh ka jingjahthait bymjukut mynsiem, kumjuh ruh Cyprian Umiong bad Gilbert Ryntong. Na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong ki. Mynsiem number 337. 337. Nga wan ban u ba ban na me, U Trai Blei jong nga. To ai ka long katkum ka mon jong me, A Trai halor jong nga. Ka mon jong me, ka mon jong nga kan long, lada me mon to ai kan long. Mynta ka sngi nga wan ban ai ka sur ba khot ïa nga. Ha ki bynriew kylleng pyrthei ïalam ïa ka khubor babha. To Trai to pynrah me, nga don hangne, nga koit ban leh ka mon jong me. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Trai ha kane ka sngi, ha kaba ngi kynmaw kyrpang ïa ka Maria Theisotti. Ngin nang duwai lyngba ka jingïasaid lem jong ka, ba ngin dup ïoh ka jingai ka jingkyrkhu. Katba ngi la sdang ïa ka novena, ka sngi ba ar jong ka jingduwai novena, ban pynkhreh na ka bynta ka sngi burom jong ka jingshim noh ïa ka Maria Theisotti sha bneng. Ngin nang kyrpad ba U Trai un sngap isynei ïa ngi, ban pyllait luid pura ïa ka jylla jong ngi na bar ka jingeh, ba ngin long kiba laitluid. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh ki nongleh bha jong ka center, kiba ïarap ïa ngi da ka jingduwai, da ka jingtrei shitom jong ki, da ka jinglah jong ki baroh. Ngi aiti ïa ki baroh, ïa baroh ki benefactors, ïa ki co-workers jong ka center, ba U Blei un nang kyrkhu. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, to ngin sangeh shipor ban pan map na ka bynta ki lait ki lait jong ngi. Bunsien ngi tlot ha ka jingngeit. Bunsien ngi shim bynta ha ka jingduwai bad ka Ïukharist bakhuid khlem da biang ka jingngeit. Namar ba ngi duna ka jingngeit, bunsien U Trai U Blei um lah ban treikam ha ka jingim jong ngi. Bad namar ka jingtlot ka jingngeit, ngi ngop ha ka pop. Ngin sangeh shipor ban pan map na U Trai na ka bynta baroh ki lait ki lait jong ngi. Ba U Trai un pynroi ïa ka jingngeit jong ngi, ba ngin dup lah ban ïaleh pyrshah ïa u bymman, ïa ki pop baroh. Ko Trai Jisu, sait khuid ïa ngi, map ïa ngi na baroh ki pop jong ngi. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh khlem, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata, nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei suti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad U Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad U Blei, isynei ïa ngi. Khrist U Blei, U Khrist U Blei, U Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad U Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad U Blei, isynei ïa ngi. Khrist U Blei, U Khrist U Blei, U Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta baroh ka jingthmu shimet shimet kaba ngi pynpaw ha U Jisu mynta ha kane ka khyllipmat. U Trai un nang pynshlei ïa baroh ka jingangnud, nang pynkoit pynkhie ïa kiba pat, nang pyllait lut ïa kiba don hapdeng ka jingjynjar. Ko Blei Kynrad, me la ai ha ki ri-ngeit jong me ïa ka jingkmen bad ka jingkyrkhu ban ïai long barabor kiba koit ba khiah met bad mynsiem. To ai ba da ka jingduwai bad ka jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti, yn ïada bad bteng lynti ïa ngi ha kane ka pyrthei shong basa, haduh ba ngin da poi sha ka jingsuk bneng jong ka jingim lawei. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ka jingpule na ka kitab Deuteronomi. U Moses u la kren ha ki paidbah, u ong: To shahshkor ko Israel, U Trai U Blei jong ngi u long tang ma u U Trai. Bad phin ïeit ïa U Trai U Blei jong phi da ka dohnud jong phi baroh, da ka mynsiem jong phi baroh, bad da ka bor jong phi baroh. Bad ïa kine ki ktien ba nga phah ïa phi mynta ka sngi, to ri kyndong ha ka dohnud jong phi. To phin hikai bniah ïa ki ha ki khun ki kti jong phi, bad phin kren sakren shaphang jong ki haba phi shongkai ha ïing, haba phi ïaid ha lynti syngkien, haba phi thiah, bad haba phi khie ruh. Bad phin teh ïa ki kum ka dak ha ki kti jong phi, bad kin long kum ki jyndeng shyllangmat ha marpdeng ki khmat jong phi. Bad phin thoh ïa ki ha ki ding shawkat jong ka ïing jong phi bad ha ki khyrdop jong phi. Bad ynda U Trai U Blei jong phi un wan ïalam ïa phi sha kata ka ri kaba u la smai ha ki kpa tymmen jong phi, ha u Abraham, ha u Isaak bad ha u Jakob, ban ai ha phi, lem bad ki shnong kiba heh bad kiba itynnad, ïa kiba phim shym tei satia, bad ki ïing kiba dap smam da kiei kiei kiba bha, kiba phim shym pyndap ma phi, bad ki pung um ba la tih kiba phim shym tih ma phi, bad ki bri soh waiñ bad ki ding oliv kiba phim shym thung ma phi. Ynda phi la bam ha ban da kdang hei, to sumar ïoh phi klet ïa la U Trai uba la wan ïalam ïa phi na ri Ijipt na ka jinglong mraw. Phi dei ban sheptieng ïa U Trai U Blei jong phi, phi dei ban shakri ïa u, bad phin smai da ka kyrteng jong u. Ka ktien U Trai. Ngi sngewbha ïa U Blei. Shim na ka nambar 690. 690. Bai antifon kaba lai. Ala sumar ïa ki hukum U Trai, ym shym la leh tang sneng, U Trai U Blei jong nga. Ha sien ba sien u long U Blei jong nga, ka sti ka kut jong nga, u nongïada jong nga. Ba dei ïaroh U Trai ba sngewbha, haba nga khot ïa u, u wan pynlait ïa nga. Ala sumar ïa ki hukum U Trai, ym shym la leh tang sneng, U Trai U Blei jong nga. Ba jingïap ki la kyrkhu ïa nga, jingïap u lynti jong ki la lynshop ïa nga. Jingkumno ruh ki la suria ïa nga, bad ki jingriam jingïap ki la tap ïa nga. Ala sumar ïa ki hukum U Trai, ngam shym la leh tang sneng, U Trai U Blei jong nga. Alleluia. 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 U Nongpynim jong ngi U Khrist Jisu u la pynduh ïa ka jingïap, u la pynpaw shai ïa ka jingim bad ka jingbymïap shuh da ka gospel. Alleluia. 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 U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios. Ka burom ha me ko Trai. Haba ki la poi hajan u paidbah, la wan uwei u briew sha u Jisu. U la dem ha khmat jong u bad u la ong, Ko Kynrad, to isynei ïa u khun jong nga, u pangbur bad u khih ring jur haduh katta katta ba u kyllon bunsien ha ka ding ne ka um. Nga la wallam ïa u sha ki synran jong me, hynrei kim lah ban pynkoit ïa u. U Jisu u la jubab, shisha phi long ka pateng bynriew bymngeit bad ba kynriang. Sa katno ngan im bad phi, bad nga dei ban ïaishah ïa phi? Wan ïalam ïa u khynnah shane sha nga. U Jisu u la dumok ïa u ksuid, bad u ksuid u la mih, bad u khynnah u la koit hangta hangta. Ynda kumta ki synran ki la wan sha u Jisu jar jar bad ki la kylli ïa u, balei ma ngi ngim shym la lah ban beh noh ïa uta u ksuid? Dei namar ba phi duna jingngeit, la jubab u Jisu. To kynmaw ïa kane, lada phi don ka jingngeit kaba heh kat u symbai sinepa, phi lah ban ong ïa une u lum, kynriah nangne shatai, bad un kynriah, bad un ym don ei ei kaba phin ym lah. Hynrei ïa kane ka jait ksuid lah ban beh tang da ka jingduwai bad ka jingshah jingit. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ngi ïohsngew na ka kitab Deuteronomy, U Trai U Blei u btah ha ki paid Israel ba ki dei ban shahshkor ïa U Trai bad ki dei ban puson ïa ka ktien ka jong U Trai. Ki dei ban puson ïa ka ktien U Trai katba ki shongkai, katba ki shong bad ki khun. Ki dei ban btah man ka por shaphang ka ktien U Trai, ka jinghikai ka jong U Trai. Kaei kaban sa jia haba ngi puson shi puson ïa ka ktien U Trai? Ngi puson ïa U Blei. Ngin ïohi ha khmat jong ngi ïa U Blei bad ngin ïohmad ïa U Blei ha ka jingim jong ngi. Haba ngi shong ha ïing, haba ngi shong lang bad ki khun, ngin pynkynmaw ïa ki shaphang ka jingim. Peit, kane kam ju jia bunsien ha ki ïing ki sem ki jong ngi. Haba ngi shongkai ha ïing bad ki khun ki kti ki jong ngi, ngi dei ban btah ïa ka ktien U Trai. Ngi dei ban hikai ïa ka ktien U Trai. Ngi dei ban puson ïa ka ktien U Trai. Kaei kaban sa jia ha ki ïing ki sem ba puson ïa ka ktien U Trai? Ka bor U Blei kan sa wan sha kata ki ïing ki sem. Ka bor U Jisu kan sa sdang ban treikam ha ka dohnud, ha ka mynsiem, ha ka jingmut jingpyrkhat jong ki briew ba puson bad kaba pule ïa ka ktien U Trai. Te kane ka long ka jingmlien babha jong ki paid Israel. Man la ki Jiw ki pynlong ïa ka jingduwai wat mynta ruh. Na kata ka daw wat lada long kiba rit paid ki la khlaiñ bha ha kata ka niam jong ki. Bad ngi tip ka ri Israel ka long kaba khlaiñ namar ki Jiw kim ju klet ïa ka jingbtah jong U Blei kaba wan sha ki lyngba u Moses. Te ki khlaiñ. Mynta ngi tlot bunsien, haba wan ka jingeh, haba wan ka jingshitom, ngi phai sha U Blei. Ynda ngi lait na ka jingshitom, ngi long kumjuh. Ngi long kumjuh, kumba ju long mynshuwa. Ko hynmen ko para, ban pynroi ïa ka jingeh jong ngi, ban ïajan bad U Trai, ngi donkam ban ïeit ïa U Trai. Bad na ka bynta jong ngi ban ïeit ïa U Trai ka long ban puson ïa ka khmat jong U Jisu man ka por. Bad ngi ïohsngew ha ka gospel mynta ka sngi, U Jisu u la wan hiar na u lum Tabor ryngkat bad lai ngut ki apostol. Haba poi sha ka madan, ka la don aïu hangto, la don bun paid. Bad ïa khyndai ngut ki apostol ki la don ryngkat bad uta u paid. Bad u la don uwei u pa ryngkat bad u khun uba pang. Baroh ki la pyrshang ban pynkoit ban beh ïa u ksuid, hynrei kim shym la lah. Mynta une u pa jong uta u khun u la wan ban dem ha khmat u Jisu. Haba u la dem kaei ka jingmut, u la aiti lut pura ïa lade ha khmat u Jisu. Haba u la dem ha khmat u Trai Jisu, u la mane ïa u Jisu. U la mane ïa u Jisu na ka bynta kaei? U la mane ïa u Jisu na ka bynta ka jingmyntoi shipor. Kaei ka jingmyntoi kaba une u briew u wad na u Jisu? Namar ba u khun jong u u pang. Namar une u briew um da bha ha ka jingmut jingpyrkhat. U long u briew uba kynnoh, uba kren tad burom. Balei? Haba u la dem ha khmat u Jisu, kaei ka kyntien ka la mih na u? U la pynsan ïa lade bad u la kynnoh ïa ki apostol. U la ong, nga la wan ïalam ïa une u khun sha ki apostol jong me. Hynrei kim shym la lah. U la kren ha khmat u paidbah. U la kren tad burom ïa ki apostol. U la ong, ym dei namar jong nga, hynrei namar jong ki, une u khun u dang pang mynta ruh. Bad u Jisu u la sngewthuh ïa ka jinglong arsap jong une u briew. Bunsien ko hynmen ko para, ngi ruh ngi long arsap kaba ïadei bad ka jingim jong ngi, kaba ïadei bad ka jingngeit. Une u ong, ko Trai, peit ki apostol jong me kim shym la lah ban pynkoit ïa u khun. Nga la kyrpad ïa ki, hynrei kim shym la lah ban beh u ksuid. Don bun ki briew ha kane ka juk kaba mynta kiba mareh na uwei u nongpynkhiah sha uwei pat. Haba ki ïohsngew don uwei u briew ba lah ban pynkoit ïa ki jingpang, kin mareh sha u. Kim peit ïa ka jinglong jong ki. Kim puson shuwa hato lada nga mareh sha uta u briew, hato don jingtah ïa ka jingngeit jong nga. Bunsien namar ngi tlot jingngeit, ngi klet ïa U Blei. Ngi ïohsngew shaphang ki briew ba leit kynñiah. Ngi ïohsngew shaphang ki briew ki poi shaduh, sha Nongpoh, sha Sohra, sha Boko, sha ki jaka bapher bapher. Katba ki paralok ki pasiaw leit sha uta u briew un leh jadu mantra. Bad un pateh ïa u ksai kane katai ha ka met ka phad, pynshakoi. Te bun bun ki briew ki shu pyrshang. Namar ngi barabor ngi ong pyrshang. Kane ka ktien ka long ka shi bynta jong ka jingim jong ngi. Haba ngi don jingeh, haba ngi don jingshitom, wat haba ïadei bad ka jingngeit jong ngi ruh ngi ong ngan pyrshang ban leit jingïaseng, ngan pyrshang ban leit duwai, ngan pyrshang ban leit sha uta u father, ngan pyrshang ban leit sha uta kata ka nongduwai. Kumta ter ter. Ngi pyrshang shi pyrshang. Kaei ka jingma hangne? Ka jingma ka long ngi tlot jingngeit. Lada ngi long kiba khlaiñ ha ka jingngeit, ngim donkam ban pyrshang ïa bun ngut. Pyrshang bad u Jisu. Pyrshang bad u Jisu. Hynrei ngim ju pyrshang bad u Jisu. Ngi pyrshang da bun ngut ki briew. Hangne u Jisu u ong kumno? Haduh katno slem ngan don bad phi, phi ki briew bym ngeit bad kiba kynran dien. U Jisu u la kren tynge ïa ka ktien kaba u Jisu u ong, phi ki briew bym ngeit bad ba kynriang. Ba kynriang kaba mut kam don shisha ïa ka jingngeit ïa U Trai, kam don shisha ïa ka focus. Ngim ju phai sha U Blei. Ngi phai sha bun kiei kiei baroh. Lait noh u Jisu. Ka ïalam pynban ïa ngi shano? Sha ka jingjot. U Jisu u ong, lada phi don ka jingngeit kat u symbai synapa, phi lah ban hukum ïa u luk ba un kynriah jaka. Symbai synapa. Te na kata ka daw u Jisu u la ïohi ïa ka jingtlot jingngeit jong baroh kita ki briew. Haba u Jisu u la ong, um shym la kynnoh ïa uta u pa marwei. Hynrei u la kynnoh ïa baroh ki paidbah ba la don ryngkat. Um shym kwah ban kren tad burom uta u briew. U la sngewthuh ïa ka jingïasap jong uta u briew. U la ïohi ki uta u briew kynnoh pynban ïa ki apostol. Hynrei um shym la dom. U la kren ïa baroh ki paidbah, phi baroh phi long ki briew bymngeit ba kynriam. Bun sien ha ka jingim ka jong ngi ruh, balei ha ka jingduwai jong ngi khlem don jingseisoh? Balei ngim ju ïoh ïa kaba ngi pan? Ka daw ka long ngim ngeit. Na kata ka daw nga la ong ngi pyrshang shi pyrshang. Ha kata ka jingpyrshang jong ngi bun sien ngi poi sha ka jingleh pop. Ngi pynkheiñ ïa ka hukum jong U Blei. Ngi pynsngewsih pynban ïa U Blei. Na kata ka daw ko hynmen ko para, bun sien ka jingduwai jong ngi kam ju seisoh. Te ngi donkam ka jingngeit, kawei ka jingmut, kawei ka mynsiem. Kumba ngi ïohsngew na ka kitab Deuteronomy, ngi donkam ban shaniah bad puson ïa ka ktien U Trai. Ban pynroi ïa ka jingngeit, ngi donkam ban puson ïa ka ktien U Trai. Ngi donkam ban sngap ïa kaba U Trai u kren ha ngi. Hangta ka bor U Trai kan sdang ban treikam. Hynrei ngi pat ngi shahshkor bun sien ïa ki briew sawdong jong ngi. Ngi kloi ban ai jingmut ïa ki briew ban ïalam bakla ïa ki. Bun sien haba ngi ïohsngew ïa ki paralok ki kren pyrshah ïa ka balang, ïa ki bahalor, ngi kloi ban ai ding. Ngi kloi ban pynskhem shuh shuh ïa kata. Kum kane ka dur ngim lah ban pynneh ïa ka jingngeit. Ngim lah ban ïohmad ïa ka jingngeit U Jisu. Lada ngi kwah ban ïohmad ïa ka jingngeit U Jisu, ngi dei ban shong ha ki kjat jong u. Une u pa u la dem ha kamar jong u, u la mane ïa U Trai, hynrei u la kynnoh ruh artat ïa ki nongbud jong u. Bun sien ngi mane ïa U Trai, hynrei khlem don shisha ïa ka jingmut kaba khuid. Ym don shisha ïa ka dohnud kaba khuid. Khlem ka dohnud kaba khuid ngi kñia mass. Khlem ka dohnud kaba khuid ngi pdiang ïa U Jisu. Khlem ka dohnud kaba khuid ngi duwai ha kamar jong u. Bad bun sien ngi leit phai tylli. Bad U Jisu u ong, ngi dei ban don ka jingngeit kat u symbai sngewbha ban ïaleh pyrshah ïa u bymman. Bad U Jisu u la bynrap ruh ban jop halor, ban pynrem ïa kum kine ki bymman, ngi donkam jingduwai. Ha kane ka juk kaba mynta, duna bha ki briew kiba kloi ban duwai. Ngi don bun ki briew, ngi don bun kiba ngeit. Hynrei kiba ngeit kiba duwai shitrhem ki long kiba duna. Kiba ngeit kiba kloi ban shah jingngeit ki long kiba duna. Namar ngi don bun ki daw ban ym duwai. Ngi don bun ki daw ban kiar na ka jingshah jingngeit. Hynrei U Jisu u ong, tang kawei ka daw kaba ngi dei ban don, duwai shitrhem, nangta sa beh noh ïa u bymman na kamar jong ngi. Ko hynmen ko para, ha kane ka Ïukharist bakhuid, to ngin kyrpad ïa U Jisu, pynroi ïa ka jingngeit jong ngi, ba ngin ym kren tad burom ïano ïano, ba ngin ym kren sniew ïano ïano, hynrei ngin mane ïa me da ka jingshida mynsiem. Ngin pdiang ïa me da ka jingkhuid mynsiem, ba men dup treikam ha ka jingim jong nga, men dup treikam ha ki ïing ki sem jong nga. Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ka ktien jong me. Pynshlei ïa ngi, pynlong ïa ngi ki nongbud kiba janai jong me. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. To ngin phla ïa ka jingngeit jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa ba don bor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. 378. Blei bakhraw, to thiam sngewbha, jingïaid ba ngi tyrwa. Ban ba pu ba leh bynrap ba u paid jong me u wan. Ngi tyrwa ïa ki dohnud. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To U Trai un ïa jingkñia na kti jong phi na ka bynta ka jingïaroh bad ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Kpa, ngi kynmaw burom ïa ka kmie jong U Khun jong me U Jisu Khrist. Ai ba ka jingïoh bynta jong ngi ha kane ka jingkñia kan long kum ka jingtyrwa bymjukut ha me, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ban ïaroh ïa ki kam bha jong me ha ka jaitbynriew, ha ka jingkyntiew nam ïa baroh ki riewkhuid. Bad khamtam katba ngi dang kynmaw ïa ka Maria ka theisotti ba la kyrkhu ban pynbna ïa ka jingsbun jong me katba ngi dang rwai lang ïa ka jingrwai ïaroh jong ka. Namar da shisha me la leh ki kam khraw na bakhuid sha bakhuid ka pyrthei, bad me la phriang ïa ka jingisynei ba kyrhai jong me na ka pateng sha ka pateng, haba me la khmih ïa ka jinglong rit jong ka shakri jong me. Me la ai ha ngi lyngba jong ka ïa u nongseng ïa ka jingpynim ïa ngi, U Khun jong me, U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Lyngba jong u ka kynhun jong ki angel ka mane ïa ka burom jong me bad ka kmen ha khmat jong me. To ai ba ki sur jong ngi ruh, ngi duwai, kin ïasoh bad ki ban ïarwai lang da ka jingkmen katba ngi pynbna. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paid, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ïaroh ïa uta uba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, ha kane ka por kaba kyntang tam, to ngin duwai na ka bynta baroh ki jingthmu jong ngi. Ïa baroh ki nongleh bha jong ka Holy Redeemer Renewal Centre Mawklam, kiba duwai ïasaid, ki co-worker, ïa baroh kiba ïarap ïa ka centre da ka jinglad jong ngi. Ba U Trai un nang pynshlei ïa ki baroh, ba un nang kyrkhu ïa ki ïing ki sem jong ki. Nga kyrpad ïa phi ruh ban duwai na ka bynta u khun pyrsa jong nga uba don ha England, u la ïoh Covid, bad ki ryngkat bad ki paralok baroh kiba dang pule, ba U Trai un nang pynkhoi pynkhiah ïa u. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkhyndang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjai halor jong ki, ba kin dup ki la long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u buh, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka ruh ka mynta la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkhoi pynkhiah ïa ngi, to ïada ïa ngi na u bymman, na ka khlam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Ngi pynbna ïa jingïap jong me ko Trai, bad ngi pynbna ïa ka jingmihpat jong me haduh ba men wan, haduh ba men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, Father Anselm Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad khyndai, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, u Sixtus bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, ka long ha me U Blei U Kpa ba don bor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai da ka jingïeit na ka bynta baroh ka jingdonkam jingthmu jong ngi. Ngi duwai na ka bynta ka center, Holy Redeemer Renewal Center Mawklam, bad ki co-worker, ki father, ki sister, bad baroh ki nongleh bha kiba kyrshan ïa ka center da ka jingduwai bad ka jinglad jong ngi. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi. Khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan paw jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingïeit jong ka balang jong me. Bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Trai, to ngin ïainguh markylliang. Ko Khun Langbrot, uba ki doh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun Langbrot, uba ki doh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun Langbrot, uba ki doh ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha kmie, U Khun Langbrot jong U Blei. Ha kmie uba kit na ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong U Khun Langbrot. Hynrei shu ong tang da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khiah. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Pdiang ïa U Jisu da ka jingngeit ha ka dohnud, ha ka mynsiem jong phi, ha ka communion mynsiem. jong me shitom. Sngap nongsiewspah, nga ngai bor ai sor, um sngap na bun, ïa na tu sor. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ka jingïeit bun jong me. Ba me la teh sha la jong ngi ïa ka jingai ka jingkyrkhu lyngba kane ka Ïukharist bakhuid. Ko Jisu ba ïeit, pynroi ïa ka jingngeit jong ngi ban dup ïoh mad ïa ka jinglaitluid ha ka jingim jong ngi. Ngi wanrah ha me ko Jisu ïa ka jingim mynsiem. Me nang pynkdang ïa ngi iwei pa iwei da ka bor jong me, ba ngin dup ngeit, ba ngin dup don ka jingngeit kat u symbai synepha, ban beh bad hukum ïa ki bymman baroh ban phet noh na ki ïing ki sem, na ka met ka phad jong ngi. Ko Jisu, katba ngi dang pynlong ïa kane ka jingduwai novena, ïa kane ka sngi ba ar jong ka jingduwai novena sha ka Maria Theisotti, ngi kyrpad ko Jisu ban pyllaitluid noh ïa ka jylla jong ngi na kane ka klam, na baroh ki jingsniew. Kyrkhu kyrdoh bad ïada ïa baroh ki khun ki kti ki jong ngi. Pynshlei ïa ki baroh ha kane ka lynti. Pynkoit pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom. Kyrkhu kyrdoh ïa kine ki khun kiba shim bynta ïa kane ka Ïukharist bakhuid mynta. Ryngkat bad ki khun ki kti baroh, ryngkat bad ki kmie ki kpa, ki hynmen ki para. Pynshlei ko Trai. Kyrkhu kyrhai ïa ki baroh lyngba ka jingïasaid lem jong u Joseph bakhuid bad ka Maria Theisotti. Haleluia, haleluia, haleluia. Ko Trai Jisu, ngi hukum ïa ki bymman baroh ban phet noh na kane ka jylla jong ngi, na ka ri jong ngi, na ka ïing ka sem jong ngi, na ka dohnud ka mynsiem jong ngi. Haleluia, haleluia, haleluia. Ko Trai, ktah bad pynkoit ïa kiba pang kiba shitom baroh, kiba don hapdeng ka jingpang kaba jur. Haleluia, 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 haleluia. Kyrkhu kyrdoh ïa ki nongleh bha jong ngi. Kyrkhu kyrdoh ïa ka Holy Redeemer Relevance Centre, ïa ki co-worker, ïa ki father, ïa ki sister, ïa baroh kiba ïarap, ïa kiba ïasaid na ka bynta kane ka centre. Ko Trai, kyrkhu mynta. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, Jisu, Jisu. Haleluia, haleluia, haleluia. To ngin ïa duwai. Ko Trai, ngi rsa kmen ba me la ai ha ngi ïa ka Ïukharist bakhuid, na kaba me la bsah bad kyrshan ïa ngi ha ka lynti sha ka jingim bymjukut. Ïarap ïa ngi kiba kynmaw burom ïa ka Maria Theisotti, ba ngin lah ban wan shisien ka sngi ban ïoh bynta ha ka jingkhawai bneng jong ka jingim bymjukut. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi. U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ko hynmen ko para, hynñiew baje janmiet ngi don ka novena, lashai khyndai shiteng ka Mass. Ngi duwai na ka bynta jingthmu jong u Kpa Bakhuid, bad na ka bynta ka jingpynjem jingpynshitom shipor, bad ruh ngin duwai na ka bynta ki nongleh bha ïa ka Holy Redeemer's Renewal Centre baroh khoit. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi, bad wat la lam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba kan long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad ha barabor junom la junom. Amen. Ngin duwai da ka nombar 262. 262. To wan sha ka kem jingblei, to wan sha dohnud ba khlem, to ba shisha jingsngewbha. U Blei, te suti me U Blei. U sim rosary jingai ei. Ngi ïeit ngi shaniah lut ha pha. Duwai lem la ki khun U Blei. Shaphang ngi ka skul ngi wan. Kit ngen ha jingkut jong pha. To piar ha jingkut ba ïa. To klet samti ban ïada. U Blei, te suti me U Blei. Ko sim rosary jingai ei. Ngi ïeit ngi shaniah lut ha pha. Duwai lem la ki khun U Blei. Yn ïaroh ïa Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.